Kohanmen kopara how try Jesus Christ bat kumju repi ki hab ki barit mentagas ngilapoi ha kasngiu try bakado jong uneu snem jongi bamenta bat hasngis ngublei banwan pat ngin sedang ya ka ayam ke batmai bat kumjuru snem batmai ha ka balang ga jongi te hagan egasngi bakado jong uneu snem jong ka balang jongi kabalang kakot kawer yang ayapi bangin pusan syapang kasngi krau kaba ngirake menta kabadei kasngi krau jong utrai jongi u Jesus Christ usim kapertai solansar u Christ usim jong kapertai solansar kane kasngi krau kaba ngirake menta kasngi kamdalong kaba rem hadu kata-kata ya kane kasngi lasdang da upopayas ubakadway house nem khat khandai ar pusan lasdang da upopayas ubakadway house nem khat khandai ar pusan haden katma ba akabaar ngitiba hakatokapor jong une upop nokpa baku jungi upayas ubakadar dang syukut katma ba akabaar te kibriu hakatokapor kilasdang banduno ya karukom maneblei kejongki kilasdang banduno ya kajung it kajung blei na kajung im kajungki kilasdang banduno kata kajung yalong kawei kilasdang banduno kata kajung yamap markeliang namar ba kajuk kebatmai kilasdang bansunsyar ya kajung im jong obreu ka teknologi ka bangi ong kelas dang ban sunsyar kibreu kelas dang ban perkat tang na ka banta ya lade kim don shu kata ka jing i joblei kim don shu kata ka jing i ka jing yamap ya ki prabreu ki jungki ya ki ba it ki bathon ki jungki te ha kum ha kana khlimat ba ka jaj ban reu kelas dang ban du no ya kata ka jaj ban reu ka ba i joblei ka ba buram joblei ukpa ba khoj jungi upopayas ubakadway usdang ya kane kasngi krau u Jisu u Chris usim jong kaperthei solansar kaperthei barokaway yole se pikeli hakanogur kom u Jisu long usim yole se pi kibashong haying bad ma phiro ki hep kibaret kibayo i kibayo sngawe kasur ko jong trai mandakas step yole se piong hakanogor kom usim u Jisu long usim jong kaperthei barokaway ngitip syai u Jisu long usim kum jong kana kaperthei jingi mentang pitip syai usim ulong kumno udon kahima kabayar si kilometer ne ar kilometer ne kabayar daki hajar kilometer Henry u Jisu usim ujongi ukhamyar kahima gajungu ban yakiwe kisim kahima gajungu kasdang nabasdang kaperthei bat kakut habakut kaperthei kabamut hakaperthei baro kawe u Jisu ulong usim kahima jungu kamdon jingsdang kahima jungu kamdon jingkut ban yutip ba usim jong kana kaperthei jingi menta udon kisipai daki suloi daki som daki white daki bom ne kino kitiar peniap Henry u Jisu usim jingi umdon kita kisipai kibara daka suloi umdon kisipai kibara da usum ne ka white ne daki bom Henry kisipai jong u Jisu kidon ka jing it namar u Jisu usun syar ya kaperthei barokaway om da ka bor met ka jingu Henry usun syar ya kaperthei barokaway ta ka jing it ka jingu da ka jing map ka jingu da ka jing hikai jingu ban yalong kaway den mata ka daw kahima jong u Jisu ka kham krau ka khamyar bat ka kham scam ban ya kahima jong kisim jong kane kaperthei kane gede kahima
jong Jisu. Kane gadei kata kahima jong usim jongi usim obakrau ubangira ke ha kane kasngi. Kohan men ko para Jisu haga jing pule kabaga gospel kebangios ngau menta ulong usim ha ki ar benta. Kat kum ke gospel ke bang yos ngau Jisu ulong usim haki ar benta. Benengkong Jisu ulong usim ubapej bakmi yala ki jong ki lang brot. Kumbau ong kumbang ilayos ngau na kajing pulai ke benengkong na ka kitab Ezekiel. Na ka kitab Ezekiel ka keransai yang apa dia pi bau Jisu ulong usim jong kana kepertei ubalong unong ab lang brot. Ubalong unong ab lang brot. Jisu haba ulong utaw unong ab lang brot upe yukmi ya kilang brot jung u da kajing i. Upe yukmi ya kilang brot jung u da kajing lui kamen sim kajing u. Upe yukmi badu yada ya kilang brot jung u. Umdon kata kamen sim ban penrem yaki. Umdon kata kamen sim bangang aku aban duno yaki. Henry udon kamen sim jing i yaki. Kata kamen sim baloi ban pej ban kemi yaki. Den mata kadau. Haba uyoi bawe ukun lang brod jung u ujano nakasem. Ulay wahat yaw to we. Ngiyos ngeu naka gospel. Bau Jisu unong ulong ap lang brod babaha. Haba jawe ulang brod u ino ubuno ya kito gi kandai hakawe gi jaka ulej banwat hadu ba uyo ya uto ulang brod beleja. Kanu Jisu ukwa yangi kilang brod jung u bangin don rengkat badu. Kanu Jisu unong ap lang brod babaha jungi upe yukmi yanga badia pi man kaklip mat man kapor. Kwa yangi bangin jarngai nakaying ke jungu. Kwa yangi bangin duno ya ka jing it ke jungu, ya ka jing isnei ke jungu. Udon man kapor rengkat bangi. Walada mangama pi ki kon ke jungu, gilang brod ke jungu, ngi pet jengai na u, ngi kentaj ya ka jing it ke jungu, ngi kentaj kata ka jing pej, ka jing kemi ke jungu da ka jing it da ka jing lui. Ya kata ka jing ya da ka jing u yang ngi kentaj no hanrei ma upat kentaj yang uwan ban wat yang badepi uwan ban khot biang yang badepi une udeus im ujongi deus im jong kepertai bamenta usim bamenta pat ule agumno lada ja we oh maja mentoy ayu yang bangalai wat yaw to we ulang berut belaja mentoy ayu yang bangan penlut kapor ke junga ngan mantoy ayu bangan penlut di kaspa ka pojunga na ka banta uwei ubaja usim jokana ka perthai unle komta nyoi hakane ka juk ka jing menta ha nyimdon gisim hanre ngidon ginong sensyar ngidon ginong sensyar kari ka raj ka jungi ka perthai jungi bro ka wei kile komno habadon ki baja habadon baja ayu ye ki wei kimdon jing perwana ka banta jungki kimdon jing perwana ka banta jungki I kin mat jahaki I kin mat lek kat ke baki lek kimdon kata ka jing ik kimdon kata ka jing kwa ka jing trang bagi kon ke junga ki haban long ka wei bat nga han reu neus im jungi ubadeu Jisu ukwa yangi bangin ye long ka wei batu ha ka jing ik ha ka jing loi ha ka jing khoj batu kwa yangi man ka por bangin yo pediang ya kata kajing e kajing kurku jungu menta ha kana ka perthai bad ha kajing em balawe jungi kan mau u Jisu udeus em uba khot uba weringi uba kwa yangi bangin yalong ka wei rengkat bad u kabaar pat u Jisu uwan sa kana ka perthai kumus em uba sanshar ya ki wei hanrei uwan Omba kiwei kinwan ban sensyari u henrei wan ba mau un sensyar ya kiwei. U Jisu wan sa kepertai omba kiwei
om baki breu jong kana ke perthei om baki khon ki jungu kinwan ban syakri yau hanrei mau daladi ku muslim wan ban syakri yakiwei wan ban syakri yakiwei hato donus im ha kana ke perthei uba syakri yalaki jong ki pat hato donus im hakane ka perthei jungi hakane ka juk jungi banta ubaong bangangan syakri pi ngangan trena ka banta jung pi hato donus im uba hakane ka perthei hakane ka juk jungi banta ubangangan saja ki kijat jung pi amdan hanrei ujisu us im jungi uwan ban syakri walada deus im hanrei uwan ban syakri ya ki khon ki jungu ya ki breu ki jungu Upan ya kata kedak kasin bawan ban syakri ya kikun kejungu kumusim ha kamit kawai bakado usaj ya kikejan jongki apostol. Upan pau kata kajing kloy jungu ban syakri. Mangamapi ngide kikun jong uneusim ujisu. Ngide ban po dia kanuksa keba uneusim ulapan yangi. Ngimdai ban wat baki wei kin syakri yangi ngimdai ban up baki wei kin syakri yangi hanrei ngi ken lad dalade nongkong na sabe ngi ha ban le syaki wei ban syakri yaki kumba ukpa ba khojingi upop Francis uang habangi de habangi long kinong yalam habangi long kiba pej bakmi ya kipai ki jungblei ngide bandon kata kajing sngew ya kajing sma jongki langbrot kane ke bau pa bukhut ukhot wering ip kabamod bamangi hi ngide ban yalong ka wei bat kito ki pa ki jongblei mangi kiling do kiruniam kiring ba balang ne kinong tre balang ngimdei ban a baki wei kin syakri yangi hanre mangi ngidei ban lej yaki ban syakri yaki ngidei ban don batki ngidei ban yalong ka wei batki pat ki jong blei habaro ki kam ki bangile ngidei ban yalong ka wei bat ki to ki pat ki ba ngi syakri kane ka ba ujisu dalade upen bat kumjuru pa ba khujingi upop Francis ukhot weringi bangin don kata ka jingelong ka wei bat ki pat ki jong blei kumbau jisu long sim uba syakri ki wei ngiru ngidai ban long kita ki breu ki bakloy ban syakri ya ki wei kumbau sim jengi ulahi kayangi saka wei pat ujisu ulong sim ubakloy ban map hato pilayos ngeu nem hakai history hato pilak pule nem hakikot ki jungpi badon usim uba sa yap thadrong hakajing yap thadrong ga jungu hakajing sa ban ben jungu kat kito ukloy ban map yaki wei ompat judon hanrei usim jungi jisu hikai yang abadepi wat hapdeng ga jing sa ban ben wat hapdeng ga jing sa sitom ga jungu ukloy ban map ya kita kiba le ben yu ya kita kiba penyap yu ngide ban bud ya kanuksa jong neus im jongi ngide ban bud ya kanuksa keba ma uhi dalaka jong jeng im upen i yangi uhi kai yang abadepi nang dapat sakawai pat kabang yos ngeu naga gospel keba manta kesngi ujisu udayus im ubasen syar adu deus im uba bishar hak ya ki breu ki jung u jisu deus im ubasen syar kat kum ka jing im jonga bad jong pi kane ka kabangi yos ngeu naga gospel ke bamanta kasngi ha kasngi bishar u jisu unwan ku muslim hakmat jonga bad jong pi ban mangi dalade ngi ban le hakmat jong neus im ngi ha ban ai ke jing ken Ujisu unsa pej sakmi yang abadepi unsa bishar katkum kajing em kabapil em kai kabau jisu kwa bamangiru ngindon kata kajing ij ya kiwei kumau jisu wang
Ujisu man kapor ngiyos nga ban ngitip ba upen yadei yalade upen yahab yalade bat kibaduk bat kibatlot bat kibreu kiba syakantaj kibreu kibapang kibasutom ha kanay kapertay hato mga mapi ngidon na em kata ka jing i ya kibreu kibaduk kibatoy hato ngidon na em kata ka jing i ka jing kloy ban yarap ya kibreu kibapang kibasutom hakasunong kataw ka jungi hakari karaj ka jungi lada mga mapi ngikan taja kibreu kibaduk lada mga mapi ngikan taja kibreu kibapang kibasutom kibreu kibasosat hakajungim ka jungki ngikan taj ya ujisu baladang ngikan taja ya kine kibreu kibaduk kibatoy kibaduk kibakerdu kibapang kibasutom ladang ngikan taja ki klempep ngikan taja ujisu haba ngikan taja ki haba ngikan taja ujisu ru unsa kentaj yang badiapi kini kibreu kibasa kadiang jong jisu jisu yang komno menungi ime bamelong ubalengkut menungi ime bamelong mepang ne medan habendi meno ngi ime yo lese mangamat piru ngin sakeli yo jisu hakas ngi jong gajing besar bakadu menong ime ko jisu hanreu jisu uang yang abadepi kata sin kaba pimsem lale ya kine kibreu kibaduk kata sin kaba pimsem lale ne kaba pikanta ya kibreu kibapang basutom pimsem lale yang pilakan taj yang den mata kadau ngin sa yo ya gajing besar kabahak kepada gajing penrem Kohan men ko para hagan egasngi bangira ki ya kas kane kasngi kraw ujisu usim ukris jong ka perthai baraka we token ngin bud ya kanuksa ka jong u nengkong na sabe ngin IT la de yu bangilong kilang brod ke jong u but ngiru ngide banlong kita kinong ablang brod ki babha ban bud ya kanuksa ka bau jisu ulapan i yengi But bangiru ngilong kita kibreu kibakloy ban syakri ya kiwe ngimdai ban aba kiwe ken suwan ban syakri nga hanrei manga ngan bud ya kanuksa jong neusim ubakloy ban syakri ya kiwe bat kumjuru bangin bud ya kanuksa ga jong kumusim wala dangadan hakerdan ka bahe ngakloy ban snutu ya kiwe ngakloy ban map ya kiwe haba kidon ka jing bakla hak yanga bat kumjuru bangin la bandon kata kajing pediang ya kino kibreu kiba ngi kendu ne ngi syam ha kajing em kajingi wala ada kibreu kibaduk kibatoy ne kibalengkoj ne kino ki jaj breu kiba ngi kendu ha kajing em jungki ngin pediang ya ki ngin long kita kibreu kibakloy ban kener kikti ban yarap kenang ba ngin yo ya kita kijing kijing kerko kijingu ha kene kijing em jungi kibamanta bat kumjuru ha kijing em balawai jungi an yoro ya Jesus Christ